U Myntri ba dei peit ïa ka tnat Fisheries, u Bah A L Hek, ha ka 27 tarik u Ïaïong, u la ong ba ka tnat ka la phah ki jingai jingmut ban shna phra tylli ki jaka ri dohkha ha ki district bapher bapher jong ka jylla. Us will start immediately now. We have sent the proposal of eight sanctuary. Eight? Yeah, in entire states. Maybe two in, three in, maybe in Garo Hill, then it come to East Khasi Hills, it go to Jaintia Hills, it goes to West Khasi Hills. All these nice and beautiful rivers we are going to create in the revenue model to attract tourism at the same time. Haba kren halor ka nongmuna pynmih pisa, u Bah Hek u la ong ba ka jingmih kan ym wan sha ka sorkar, hynrei kan leit sha ki bor peit ha kito ki jaka. Haba kylli halor ka por kaban shim ha ka jingpyntrei ïa kane ka project, u Bah Hek u la ong ba lah ban ïathuh ïa ka por ban shim tang hadien ba ka sorkar ka la mang ïa ki jingai jingmut.